Sir Speaker sir, ba long nongpynïaid kane ka debate competition ha kane ka por. Ïa phi baroh ki nonghikai, ki nongsynshar ba don burom, ïa phi baroh kiba don ha lang kane ka por. Nga sngewbha ai khublei lang ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Nightstar Wanniang. Nga da pule ha ka sixth semester jong ka department Political Science, nangne na San Khadaf College. Bad nga ïeng hangne na ka bynta ban pyrshah ïa kane ka topic kaba ong ka lynti rel, ka jingkyrkhu ne ka jingtim. Ha nga marwei nga sngew ba ka long shisha ka jingtim ïa ka jylla jong ngi na ka jingwanrah ïa kane ka lynti rel. Balei nga ong kumta? Phi i, tang kita ki aiñ kiban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi ngim pat don. Ngim pat don ïa kita ki aiñ, ki kanun kiban long ka stieh ban ïada ïa ki trai ri, trai muluk, ki trai shnong, ki trai jaka. Ka jingma ka ap lypa ïa ngi ïa ka jylla kaba rit paid kum ka Meghalaya. Bad ka jingwan kane ka lynti rel kan ai lad, ka ai lynti ïa ki briew kiba nabar jong ka jylla ba kin rung laitlan katba mon ha kane ka jylla jong ngi. Namar ba ka jylla jong ngi kam pat don ïa kita ki aiñ kiba pyrkhing bha. Ka jingwan kane ka lynti rel ka lah ruh ba pynkiew ïa ki kam sniew, ka tuh ka thim ha ki imlang ka sahlang. Bad kane ka pynshong syier ïa ka ïaid ka ïeng jong ki trai shnong ki trai jaka. Shuwa ban pyntreikam, shuwa ban wanrah ïa kane ka lynti rel, dei ban pyntreikam shuwa ïa kita ki aiñ, ki kanun kiba long ka stieh ban ïada ïa ki trai ri trai muluk. Kata ka dei ka ILP. Ka ILP kaba dei ka stieh kaba ïada ïa ki trai ri trai muluk, ki trai shnong trai jaka hangne ha jylla Meghalaya. Ka jingwanrah ïa kane ka lynti rel, hooid, kum ong kine ki motion mynne ki ong ban ai kam ai jam. Ngam tikna ba kan ai kam ai jam ïa ki trai ri trai muluk, hynrei ka ai kam ai jam ïa ki manabar jong ka jylla. Kata ka long shisha ka jingtim, ka pynduhnong ïa ngi. Ka jingwanrah kane ka lynti rel ka long ka jingtim ym tang ïa u briew, hynrei ïa kiwei pat ki jingthaw, da kaba pynjot ïa ka mariang, ïa ki dieng ki siej. Ki seng bhalang ruh ki pyrshah ïa kane ka jingwanrah ïa ka lynti rel, namar ba ki sngewthuh, ki tip ba ka long shisha kaba ktah, ba ka long shisha kaban wanrah ka jingtim ïa ka jylla jong ngi. Hashwa ba nga pynkut, hashwa ba nga shong, nga don ban ong kawei ba pyntreikam shuwa ïa ka ILP bad ïa ka lynti rel sa ïa peit hadien. Khublei shibun sir. Hynrei ka por i Lurshai, Lurshai mo. In ai ïa ka summary jong ka debate baroh kawei. Ki judges, phi lah ban kheiñ noh ïa ki points ki jong phi, namar namar kane ym don points mo, namar jong phi, phi ïoh 2 minit. Te wei ba khlem don point te mo, te ngi kren beit katba ïoh ki point. Te mo ban shu pynkut ngan ong ïa phi, ka jingkyrkhu ne ka jingtim ngan ong ïa phi, kumba ong ïa phi mynne mo ka shong ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi te. Ka long kumno jingmut jingpyrkhat jong ngi, lada ka dei ka jingtim, ka long ka jingtim. Te ngan ong ïa phi lada ngi peit ha ka, kumba ong mo, ba kan pynduh ïa kata ka mariang mo, ïa ka mariang, kan pynduh ïa kita ki dieng ki siej. La sngew ba da wan ta lynti, sngew ban pom lut baroh ki dieng Meghalaya te. Ym dei kumta. Ka pom tang ïa kito ki bynta ba donkam kein. Mo phi da shna ïing, phim dei ba ong ba hap donkam baroh kito ki square feet, baroh ki akar phin shna ïing, em. Ka shong katkum ka jingdonkam. Khlem ong ruh u sorkar jong ngi ym dei uba bih ban ïa pyrkhat ba ong te da wan ïa lynti rel pynduh leh ïa ki jingthung jingtep baroh. Khlem don ta ka jingmut. Ki dang pyndonkam ba kin develop ïa kata ka jylla jong ngi ba kin thung dieng. Mo, kin thung dieng. Kata kawei long ka shong ngi phi i, ngi pyrkhat kumno. Nga sngew wan ta lynti rel kaba donkam tang mo kata ka jingjrong jong kata lynti rel mo, kaba jrong lei da pyrkhat ka jingïar pat kan ïar eh kano hi. 20 phut, lane 30 phut. Te 20 phut, 30 phut kan don kumta. Te na itu 20 phut, 30 phut te phi ïa sma ïa thung dieng ha ïing, la lai tylli man ka sngi trai la ïoh nong. Ka don jingmih. Nga tharai ka shong ha jingmut jong ngi phi kata dei kawei. Long shu ïa kren kyllum kein kata. Phi ong kamai kajih ruh mo kine ki tourist. Da wan ki tourist peit, da wan ka rel ka poi beit haduh Shillong. Te kito ki tourist, hap wad kali nangno. Wat ne ML05 jong ngi shane ïa. Mynta ym ïoh shuh te ki Guwahati na tei. Te ma ngi la ïoh em da kamai, ong ba bym don da ka lad kamai. Sngewbha ta ba kamai ML05 kan dei kita kiba wan bar jylla ne. Ki don ki Khasi jong ngi ba kamai. Te kin ïalap kai sha Laitlum, ïalam kai sha Nongjrong katba ki mon. La ïoh nong dei baroh shi sngi lei katno hajar shi la ïoh nong wow. Te ngan ong ïa phi ka riti dustur kan duh. Nga ong phi riti dustur kan duh kumno? Lada nga nga dei u Khasi, nga burom ka riti dustur la jong, lada wan ba nabar nga khmut ngan ym leh shuh ïa kata ka jingdonkam ka jong nga. Ha? Kumba long ba nga tieng kein mo. Ka shong ha ngi phi, ka shong ngi. Kata ka dei ka jingpynkut na ka liang ki nongpynshah ruh nga ngan sngewbha ban ong kane kawei kein, shu pynkut mo shu shim por khyndiat tang 5 second. Te nga ong kumne, nga kyrshan lada ka lynti rel ka wan, lada ka jingïada ka biang. Lada ka jingïada ka biang. Lada ngi ka sorkar ka pyndonkam bha ïa ka jingïada. Lada khlem don ka jingïada da wan lynti rel kumba ong ki nongkyrshan hi, mo ki nongpynshah, shu kyrshan hi khyndiat khynsoit ba kan sa don hi ka jingtim. Mo, te ban shu pynkut, tang ita. Khublei shibun ïa baroh ki debaters, 12 ngut ki don hangne. Ngan ong ïa phi ka quality of the debate ka biang bha. Dei ne em? Hooid em, mynjur. Phi to ngin ïa thaw kti biang sa shisien. Ha kane ka por ngan buh ïa kane ka motion sha ka ïing baroh kawei. Ngin leh da ka ktien Khasi, kiba ong hooid kin ong hooid, kiba ong em kin ong em. Mo, te kumba ka long ka rukom hi ngan ïaid beit katkum ka motion jong ka sorkar. Mo, bad ka long beit kumne, ba kito kiba sngew ïahap ba ka lynti rel ka long ka jingkyrkhu kin ong hooid. Kine ruh kim ong hooid, te ong em, da kim ong kite, te at least ma phi kin ong hooid. To sa shisien. Long kane ka dei ïa phi ruh te, da kim ong kite te ma phi te ong kein. To. Kito kiba kyrshan ïa kane ka motion ba ka lynti rel ka long ka jingkyrkhu kin ong hooid. Kito kiba bym kyrshan ïa ka motion bad ki ong ka lynti rel ka long ka jingtim kin ong em. Kite kim ong ei ei, hooid ruh em, em ruh em. Ong seh. To sa shisien ngin leh mo. To seh phi hap ban decide mo. Left ne right, for the motion ne against the motion. Namar kata ka dei ka rukom ba ngi pynkut ïa ka debate. Mo, hynrei nga shibit da ïoh sha ïoh ja ngam nym bang ban bam namar ba khlem kut ha ka rukom ba dei ban kut. Mo, to. Kito kiba kyrshan ïa ka motion ba ka lynti rel ka long ka jingkyrkhu kin ong hooid. Kito ki bym kyrshan ïa ka motion bad kiba ong ba ka lynti rel ka long ka jingtim kin ong em. U la jop u em, u la jop u em, u la jop u em. Ka kham jur ka ïa jong u em mo. Te ha kane ka por, Chief Minister, sorkar jong phi don jingma, motion nga la rem, sa leit pyrkhat bha sa shisien pat. Khublei shibun ïa baroh khoit, thank you so much. Bad ngin ïa pynkut noh ïa ka debate ha kane ka por na ka liang ka jong nga. Bad ngan ai biang ïa kane ka bynta kaba sah sha ki organizers. Khublei shibun. Tang ne thap kti sa shisien.